Tia kan Singapore ngan penito saya lagi ngadai kong ira Diamond Har but ngasyong ngasa menta po mau tawak kabanung kong kani ka testimony ka ba ngakwa ban ai Shapi barok ki ba yo ilang ba kani ka YouTube ki ba pe ai ba kan long ka jingker ku ya pi let's see kay ka bang adon ban kla kani ka por ka de kay mo try ule ka jim ka jonga jiya lenti jonga man shwa bang ampat ma du try ka de ka ba adu kata ta nga fail barok ki liang kan lok nai kan do breu wa shisha wadi ka ba ka jinge ka wan ka wei hadien ka wei pat bat ki jing kuslai ki babon ki bamdon jaka su shishan perkat umat ki jaw teng abang adon ban trei kamru kata ka mensem jonga ngalong kum ha sun kai bang ale namang kata ka jing sokam dan kan dia do ka don jonga menmien ngam ji atia bar kum ta ki telon ki por ka ba ngas ngau lang bat pisa ka don batik bat kum ka ni ka por ngam tip sha do ngan thai Nenga semua ini boleh buat don bor, dah sisa wan banjingo ke jingim ke jonga. But kalau nggak berpela sisa nado kata kasni ke banga sedang ban semutu badai tangan ini boleh banga dai ban bread kita jingkit ke bakia ke jonga. Nalong awan nak long yeng Kristan, rei ke jinga dai jonga baru boleh kam don iwen. Nalong tuli ngamte bayai dah sisa. Rei de hakaway ka por nakan mau bai doni wei kunru jonga bai sei wan sakai yen jonga kan banganam don na pomoka bat ka jingim jonga de khna ka long sisa ka pen ka keren yang apa hakaway ka sni ngape ya ka jinglong ka jingman jogi bat hangta langba ka de ka kunru nanas dang ban yed ka lenti ka jong trai bat ngai ngoro ba wei shakri jong try lang ba ka jingdon jong ani ka konro ki ba introduce nga ba ditai de evangelist pike kons dia nakan mau ya lam nga si yen joki ba hakapor ka ba ka jing sisa ka laban ya ka jingim jonga asdang manwat yu ka kamaru try na ba ki brio ki jong ba ngakan mau haka ar ku wei tarik ka baywan man jingo ka yen jonga da ka jing terpa jonga Banwan duway na kabatay lok chunga idon na kajing sitom badru akajung apor breu sha la chate sha kom akajing melen basneu akibon kiliang kajing di kajing bang bat kumta ainu blei de hakata kapor akan mau ba kumno bo blei bo new shakri jong tragi wan armon akan mau bat hadin kajing duway kajing selok dan kajing kita sisa ka bang ngampa je experience sa kajingin jonga bat hangta kawan kata kajing pungkala ya kajingin jonga bat na priang utrai na kata filman ban ilok jonga ru nado kata ka moment ila priang yu jisu kuma priang bat wat kajing pang ka bida na ka pekla de kajing pang kan sa utrai kia janai madai nado kata kasi aku itari Oktober ara jalai na yeshem barna priang Jesus Christ kumno priang jonga shivan kejingya lenti hadin mga priang kamde ke baso andai ngasmogo nakata ka jingsok badai ka jong try kadana ka dawno jonga banangta ipor kiya bat de hadin bai ilok jonga la wan jika jingkala bamot basisha ila ilo di keke rei ngaya de hoy ngala pedeng trai rei ka wei ka de jinglong ka bangam pala ban yu kwai duma ubate bakom nga bat habang ape chung lok jonga ubriu ubala ngof ki bon ki liang rei la ban kala bamot basisha bat kane ka wan man ktai ka dono jonga bat kumta ngakan mau haga wei ka mit na pa su trai ka dono barong trai adon kami ke jing yarab joma yarab yang aba ngan la bani uni kwai ba duma yu bala te mraw yang jisu ba kodo yarab yang ngakwa ban syakri hong eme ban nado ata ka sni kum la shai nga ngale kum no nga persyang dala de ban ino
Amday ka masuk. Ay kendo iparlok ka jakatre nga siya insol lagi bon kiliang. Nay tanggaway nga snoso. Na ay ngo try. Ba ublay ba nga siya kriyo de ba im udan na sunda siya nga banyarap nga. Why nga ka jing start kum no bangat keren. Ba nado kata kapor. Tad hado ani nga kliman nga niya to epi. Kan no ka jing kamen ka dono siya ublay la ka kuy nga gibon kiliang. Anong ka brio ka ba siya ka ba ram dap siya. Ray nga ay mo ublay la pula do nga baro. Na siya habang nga siyam yung ne ublay. Nga siyam yung ka kodor tam. Kata kamtam aimu ya kata ke cingim ke bom jukot ke balau tikna ke bau trai lama biki pop jonga la pengkelai ke cingim jonga bat ke banga don banong lembaga ni tes jonga ni lesi don na pi ki bapet ki bai kendo ke jingai lenti ju pi kum ke cingim jonga parlok bi adon banong ni pi baka don ke bor ke ketem jisu di tang ni bana badle ke kita ki kampala kaba nakaliang jonga jong pi ka ditang mangimlet gidon kam si Shaban im ka taga jingim ka bakod ka bakantang ngakarma baga ktin ka jong blay ka ong banga ngalong bakod tolong piro bakod kane ka jingkwa ublay na ka jingim jonga ba jong pi bat nga snongor adin mga nakalaba mo ublay alam ya nga lang ba ki brew ki para pasle ki jongu ngalong kumli kung bangalong kaday nga ba lamba ka jing sa joki ya kata ka jing ba men sem hangta ka wanra ya nga ya ka bang nga nakabrio ka bamlong ay ngala bandan kaman jong ni ka kamera mata ya ka ban keren ay siya pang ni blue ba yim uni blue mi syakri dei siya blue ba don bor ado kata laka pi kendo kan no ka jing ka jing jibi let's say pi kendo ulok la ni ki kon ki ti ki ba ya le persya kadon ka bor ka ketem Jesu une de ula ban le pi don ka man nget yo namar halada ni ong banginget sisa ni don kam sisa ban pentre kam ka ta jinget ta bangi ko mo ka tin ka jomble hado gini kisingan ya to pi nga chen skon ban ya to chpang ni ulay aga por ka bang atre ngam jupep ban pla ya kay mo traule ban nga duai do ulay siya nang ay bore nga bangan pungkraw ya kateng ka jumu parlo bay lapidan na kano ka jaka kan mau Jesu japi da kata jingi to bom jukot kay ka ba ublay kwa ya nga ba de pi ka de mingin ay tilud ila ka dono im ka jingim ka ba ko to bakantang ka maju habare ba pa ay nilong ibakantang ka maju namar kan mau bangimla ban buri na ka maju blay gilong nakon de na kata daw ka jingkat tu jong kung ka brio ka bala ma si siya ni ka bor ka jong play nga slor man ong mangalong kumne kung mangalong hado ublay pendap lu si siya kita ka jong ka ten ka jong ong wa choy ki hima ka jong ikilang taman sa ada si siya hado bang ama nga wa choy ublay ka jingim jong nga pelong choy same try ka jingim ka jong kajingim jonga da shisha kanong kapasok hoy kajingya lenti kan lay ka ba hanray kan mau ha mau Jesu da na sanda ban yarap yangi bangila ban job ka way ka tama ha kajingim ka jongi ba de na ta daw wado jingkermen ka don ka bor ka kete Jesu diang yu kum nong panim kajingim ka ba koy bakantang don ka ba ublay la ban le epi lapi kwa ba di ikini ki jingmelen bas ngiu wai bumar gin secret ani ki no jingmelen bas ngiu pai da ka dono chu Jesu pidon kam man ya trelang badu mdei bangi chu duwai bo le lo yangi rengi ru don kam man le na ka benta kumbanga ngala IT si siang try rap yang abang ngalaman uni kwai bumar balak temraw nga nado lang kana de nado kata ka moment ani to pitat hado kini kelima kam don tes bat nga syong bagi beriu ke babam kwai ke babam duma kawan ka tu ka jing semua kencing nama ngam semua ayu syo te parlo bayi wadong bangimla syo kam don ka bamla bau try bumle pidan kam man ya trilang badu kaning imi ki por ke ba ka jingwanu Jesu kal hajantan tongin im ka jingim ka bakantang ka bakol ka jingim ka ban pendan buram yun same ki same try ubada lep ha ban ngangan yai playu ha kano nanti kala
lani ka no ka opportunity ka bangayo ngan pla ya ka jing bah ka jono prai ujisun yo ka burom ha ka jingim ka jonga but ai maga keteng ka jong ka long ka keteng ka bhanor tam unsan shar mu ka jingim jonga unsan shar ki yang kasem unsan shar akiliang baro na maru liu de ubleng bakraw bo bangalay shem ba ngamba bieshu na shisha nado ka sngi ka mga pediang yu ka jingim jonga ka long ka jingim ka pangmen ubleng na mata ka burom ka jonga